She's the it girl, she can't control it. She has it. Kakilan met ling baki kam le kai bol kalong ka wei na kin ransan ban yada ye ki samla bakin la ban kiar na ki jingdi buat kamtam u jingdi drugs ubakta ya ka imlang salang bat ya ka kot ka kya ki kun samla la phariau ba ji nongrum sports category ka ribho youth movement habakran kum kong san ban pli ya ka Lympung le kai bol ha ka shnong Syngku balatip kum ka second interdong knockout tournament 2023 dakaba ula kularu baka Rbym kan ai ka jinget reilang nang ne shakman ya ketika Lympung le kai bol balapnya da ka Syngku Sports and Cultural Club lapli da utei unong yalam ka Rbym hakan no phai sngi jongkan riu tarik jemmang arajar arpolai hamadan le kai Syngku haringkat ka jingsun ran lang da uba di nongrum advisor uba ke shadap rang ba shnong Syngku uba M Seliang advisor ketika club uba Wanshan Makdo president ke club uba molding nong 3 general secretary ke club ki wei ki riu rang ba bat ki kenhun ki basdang ye khun ka Syngku SNCC kala penlong ye ketika Lympung le kai bol kum shi benta ban seru ye ki rang le kai ki batben ki ba anjet ban le ye shim benta ha ki ransan ne Lympung ba khampau ba deina kata ka daw ka penlong kerpang ye kenika Lympung le kai ha ka wat ka baar na ka benta ki prateli ki kenhun le kai na ki pradong ha ka sngi ki arkan hun ki balaya khon ki kentup ya ka demu persya ya ka krangkrung ha ka ba ha ka kelas step ki lakut ha ka jinga khai klem don mano ba yo ban tham bat anda ha ka kelamet ka krangkrung kala yo thap tang shigol da ka ba penlem ya ka demu lingba kani ka por ba phila khot so bhai ngi kum ka seng ban wan pli nani ban darengkat ha kani ka jisdang ban pli ban pli ya kani ka second football mo ka second football interdong ka jong pi ha ni snong Syngku ngi kum ka ngi na ka liang ka seng ni ngau ban dap ka jisok man ka bakrau ba phila khot so bhai ngi ka seng ban darengkat na ban pli ho chisha kumbalai lam kumat ba kireng ba keren cepat mo ho chisha ka ei kulong bedekam ini na kaliang jok sport snow tu ban ni ju ibu ni si bamta ka ei kum ki ei ki sport ka sport ni snow tu maka ei ka sport kal ka mending kong e ka bawan ka jimut berkat jing ka sport ka bala ban ai ka jingkot jingkhia ka mending kong kata adin om tam bala ban ai jingkot jingkhia pi ki sports ki menta ha kini ki sni menta om tang balong tang jingla kai pi Henry ki sports ki sni menta kala ru ban thau ki lat kin pi bat wara yu sakalat ka jingthau kamai ka jong pi te dei nang ka dau bakani ka seng Rbym ru hani ka pol kamta ling baka jingkhot snobha ka jong kum ka club ni kloi ban snok tilang wat pi ban trei nomor ni i baki khun samla ki jong i hak ka ni ka them ka ri boy ka jong i ha ki ni ki sngi ki menta ni i baki lahap baki langop sabun ki jing snio kamtam ka jing di ben buat ni kermen skam baka ni ka snong practice make a man perfect kumta na pi practice na ka por sa ka por but suki kumta ka jing practice jong pi kanang kio step by step kilong kum ki mau jam suki pa suki kila ban kiu sakata ka kerdan ka level ka bakum ki weiru kila ban kai ni kermen skam ba na ka sport Syngku sport club ba pin sami kita ki player na ba pin sami kita ki nong le kai ki baken sai ki ban le kai nak menta ka snong ka thau jong pi bat kumju nak menta ka thai ri boy bat na menta ka jela ka jongi bat nam ta ka rihi ka jongi bar khoj bat ane ka pol kamta mo ho ni tip sai bakani ka madan kani ka platform ka bapidan nang nehi nama kani ka di ka kum ka persara bapila ban pen i la ka jong ka sap ka phong ka jong pi bak nang nehi ngi sung thu bapin sang nang mi bapin sang nang san na ka por sa ka por